tang hadian ke jingsha kendang jong kawai ke ATM jong ka Meghalaya Cooperative Apex Bank Limited Bohoi Rimbong branch ha kirunar bamla ban ithu ha kasantare yayong arajar arpun rio bat hadian ke jing subajur baki brio badon kti ha kate kakam kide ki banabar jela Superintendent of Police Karibhoi, ula thao ka kinhon docket ka bakarpang balalam khmad u Additional Superintendent of Police Crime Ribhoi, ringkat kiwe ki Police Officer hapo ka jingpet u DIG Eastern Range Shillong. Halor kate ka jingsha tu bat sha kendang jong ke ATM habohi rimbong nakaliang ki pulen, kila register case ha umyam police station, halor ki kindon an bapher. Nakaliang USP Karibhoi, u Giri Prasad, ula pente baha ke jinget relang ki pulit ke jela Meghalaya ringkat ke jingerap jong ki pulit ke Assam bat Haryana kila yo ban pin prai ka wei ke kinhon gang kabadon ha ke jingede bat ki kam tu pisa ATM ha ke lengkari bat ha ke jela Meghalaya dangshen kinthop Haribhoi East Khasi Hills East Jaintia Hills North Garo Hills hadu menta kila kem riungut ki brio ki badon kti ban pin prai ke machine ATM da ka ba pindon kam di kitiar ot gas ban pin prai ke machine ATM bat petkrat bat ke pisa tang hapo ki minen kani ka kinhon runar kalong ka batit bit bah bat bala julia ikini ki kam ha ki jaka ki bajangai bat ki baduna ka jing pahara ka jing toket kadang beteng ban lap dien shushu ikiwe ki badon ktilang bat kani ka kinhon ban to pisa ni ki ATM. Sebab competition jungi kam judai ka touch dan kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mengi para guest house para instay para homestay kaya mengisak sedang ki email pa jong apa di amba yan penkala no syaka guest house la ka homestay kan por bangi penkala ngi ai kerten ka orange homestay kingi sedang sya no 4 rooms tambah nak rooms ni sotho ba mah nomor ni dang kam show ki rooms ke ni lala ban expand nak raw ka floor jong ki torres kila sedang bod hading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan room habawan kun kini kita kum mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kum kini ki big companies bawan ni kolong big opportunities hingi ki youth bangin yo company hal jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar ma bangin la dak puli ingin jaka bangin tap shabar ngi la yo ban tap aka state la jong kitores kilong la ka jong ka segment ma uba kambet kambiang oleh sa he'll go for touch lane who want that luxury experience oleh touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang kata hang la ber bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners lane ki instay lane kiwai ki bentaro recently ngadang show receive ka wai ka award ma katin ka gold award jang ka sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kan ka ni ka wai ka pani ba ka government hi ka acknowledge lot ya baro ka trahi ban promote lot ya baro